Te ka por la biang, ngin sdang noh ïa kane ka jingshakri jong ngi ha kane ka por. Nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ba thiang donbor tam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka Salm ba 121 ka ong: Ngan khmied ïa la ki khmat sha ki lum. Nangno kan wan ka jingïarap jong nga? Ka jingïarap jong nga ka wan na U Trai uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. To ngin pyndem ha jingduwai. A U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien A Trai ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por Trai Jisu, ïa katne ka ïing ba khuid ka kyntang jong me. Wat hapdeng ka jingpyndik jong kane ka mariang Trai Jisu, ïa ai ngup nang pyllait ïa ngi hadien ngi la don hi ki kam ki jam jong ngi baroh shi taïew hangne, kane ka sngi ba hynñiew ngi kiew sha ka ïing ba khuid ka kyntang jong me ban ïaroh ban pyndonkam ban sngap ïa ka ktien ba khuid lyngba u shakri jong me ba tlot ban ïeng ha kane ka por Trai Jisu. Ngam don ei ei hynrei kaei kaba khuid ha kane ka por ban sa phla ba ngan kren ruh, kan wan ka khet ka jingisynei ka jong me Jisu ba ïeit. Ngi duwai kyrpang mynta kita kiba pang ba shitom Jisu ba ïeit, bym lah ban poi ha kane ka por Jisu ba ïeit. Ïa kita ruh Jisu, ka kti ba khasnam jong me kan ïa syrpai syrpud ïa kita Jisu. Kumjuh kita ba nang don hapdeng ka jingkynoi jong ka pyrthei jong ka mariang Trai Jisu ba ïeit. Leit Jisu ba ïeit, men kren men pasiaw ïa ki, men pynsew ka jingkynduh ha ki ba kawei ka sngi kin sa wan ban kiew ha kane ka ïing kaba khuid kaba kyntang jong me Jisu ba ïeit. Sngew ki jingduwai jong u shakri ba tlot, ngi ngop ngi dem ngi pan ha ka kyrteng ba thiang donbor tam Trai jong ngi Jisu Khrist. Mynta sha mykut. Amen. Mynta ngin rwai ka jingrwai kaba 306. Ka jingrwai kaba 306. Ba bat ka jingrwai kaba rim na ka 304. 306, 304. Bad hadien kane nga kyrpad ïa i Kit Kupar Kharkongor sngewbha ban wan ban pule ka ktien U Blei bad ban duwai. Ka jingrwai kaba 306. Nga jied ïa u Jisu ba la ïam, jingkyrduh jong nga ban pyndam. U nongïalam ruh ma u hi ban lam ïa nga shaneng sha khlieh. U lok kum une hei ngin shem, la wad sha lum, la wad sha them. U long ban ïaineh kan ba im, ha shitom baroh bad ha khim. Jingmut ka mynsiem ei ban sngap, ha ki jingkhuslai ei ban rap. Ha jynjar ba ei ban sngewlem, kum une lok ba nga la shem. U lok kum une hei ngin shem, la wad sha lum, la wad sha them. U long ban ïaineh kan ba im, ha shitom baroh bad ha khim. Ha une te ngan leh sngewbha, ïa u ngan shakri katba lah. Ki nongshun la ki ker sawdong, ïa u Trai jong nga kim lah pynmong. U lok kum une hei ngin shem, la wad sha lum, la wad sha them. U long ban ïaineh kan ba im, ha shitom baroh bad ha khim. Shuwa ban ïa phai lang sha U Blei ha jingduwai, ïa pule katto katne ki ktien kiba khuid ki jong u kiba ngi lah ban shem na ka artylli ki, na ka Testament kaba rim, na ka kitab kaba nyngkong ki Chronicle ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 8, bad na ki Proverb ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5. Ki kyntien kiba ong kumne: A to ainguh ha U Trai, khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u, to pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kynja bynriew. To rwai ha u, rwai ïa ki jingïaroh ïa u. To ïakren shaphang ki kam kiba phylla jong u baroh. To leh thaw burom ha ka kyrteng bakhuid jong u. To ai ba kan kmen ka dohnud jong kita kiba wad ïa U Trai. To wad phi ïa U Trai bad ka bor jong u. Wad ïa ki khmat jong u ha la ki sngi. To ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ha la ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ka lynti ïaid jong me. Wat long uba stad ha la ka jong ka jingñiew, to sheptieng ïa U Trai, bad to kiar na kaba sniew. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki kyntien, ngin phai lang sha u sha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Ngi wan ban ainguh ïa me, A Trai Kynrad, ha kane ka por ba ngi ïoh ïa kane ka lad kum ki khun ki jong me, ban ïadon ha kane ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me, ha kane ka nohphai sngi, ban ai ka jingnguh, ban ai ka jingïaroh ïa ka kyrteng kaba khuid bad kaba im ka jong me. Shon shap, A Trai Kynrad, ïa kine ki kyntien kiba ngi la pule mynta, ba kin long kita ki jingshai bad ka sharak ïa ka lynti ïaid ka jong ngi man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ainguh ïa me, A Trai Kynrad, ba me la kyrkhu ïa ngi hapdeng ka met kaba koit kaba khiah, hapdeng ki kam ki jam ki jong ngi baroh. Bad me ai kane ka sngi, ka sngi kaba ngin ïoh ban rakhe, ban shakri bad ban mane khuid ïa me. Mem shym la ïehnoh ïa ngi, A Trai Kynrad, bad me ai ïa ngi kane ka por ban ïadon ha kane ka khyllipmat shipor ban ïoh ban ïasyllok ïa ka kyrteng bakhuid ka jong me. Ngi duwai, A Trai Kynrad, men isynei ïa ka program ba ngin sa ïoh mynta ha kane ka khyllipmat. Ki khubor kiba ngin sa ïohsngew lyngba ki sur jingrwai, ki khubor kiba ngin sa ïohsngew lyngba ki shakri ki jong me ban sa ïeng ban sa sam ïa ka khubor. Ngi duwai ba men pynkyntang ïa ki baroh. Men kyrkhu kyrpang, A Trai Kynrad, ïa i Bah Bankin Alia, u shakri u jong me, uwei na ki dkhot komiti balang, ba me la jied ïa i, A Trai Kynrad, bad ba i don ruh ïa ka bynta ha kane ka khyllipmat ban sa sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong me. To ïalam ïa i, A Trai Kynrad, to ai bor ïa i ba ki kyntien kiba in sa ai ïa ka jingshakri ka jong i ha kane ka por kan long ki jingbam kiban tei ïa ki jingim ki jong i, kiban long ruh ki jingbam kiban ïarap ïa ngi, A Trai Kynrad, ha ki sngi kiban nang wan. Ïalam ïa i, A Trai Kynrad, nang kyrkhu ïa i ryngkat bad ka ïing ka sem ka jong i baroh. Wat ïehnoh, A Trai Kynrad, na ka bynta kiwei ki shakri ki jong me kiba ïalap ïa ka gospel jong me, ki shakri ki jong me kiba ïakit kiba ïabai ïa ka kam jong me, la ha kaba rit ne ha kaba khraw, ki kam mission ki jong me, A Trai Kynrad, kiba ïatrei na kawei jaka sha kawei ka jaka, long ryngkat bad ki hangno hangno ba ki don ruh kumjuh, Trai. Ngi buh ka jingduwai bad ngi ainguh ruh kyrpang na ka bynta ka balang ka jong me, kaba katne tylli ki snem ngi la ïaid, mem shym la ïehnoh ïa ngi, me la ïai kyrkhu ïa ngi, naduh ki nongïalam jong ka balang bad ma ngi ki paid riewngeit baroh kawei. Ngi da duwai, A Trai Kynrad, ba men isynei, men ïalam ïa ngi ha ki sngi ki por kiba nang wan. Men nang ai ïa ngi ka bor ba ngin lah ban shakri ïa me ha ki jingim ki jong ngi ba man la ka sngi. To ai ba kan long ka balang kaban long ka balang kaba tei halor mawsiang ba skhem, Trai Kynrad. Bad ai kan long ka nuksa kaba bha sha kiwei, khnang ba kiwei kin ïaroh ym ïa ngi, hynrei ïa ka kyrteng kaba khuid bad kaba im ka jong me. Ngi buh ka jingduwai ruh na ka bynta ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, ki nongïalam ki jong ka, nang ïai kyrkhu ma me ïa ka ri ka jong ngi bad ki nongïalam, nang ai bor ïa ki met bad mynsiem ba ki lah ban ïalam ïa kane ka ri ka jong ngi hapdeng ki jingtynjuh kiba bun kiba ngi hap ban mad na kawei ka por sha kawei ka por. Ngim lah khlem da duwai ruh na ka bynta ki paid riewngeit, A Trai Kynrad, kiba mad ki jingeh, kiba mad ki jingshitom, kiba mad ki jingtynjuh ha ka jingim ki jong ki, kibym lah ban don bad ngi ha kane ka por ruh lehse na ka jingpang ki jingshitom jong ki, lehse na ki jingjia kiba ki hap ban mad shimet shimet, shi ïing shi ïing. Ngi duwai na ka bynta ki jong ki, to ïalam ïa ki, to ai bor ïa ki ruh kumjuh ba ki lah ban phai sha me, ba ngim dei ban duh jingkyrmen, hynrei da ka jingngeit bad ka jingshaniah ngin aiti ïa lade ha me. To sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi, A Trai Kynrad, ha kane ka por. To map ïa ka jingduna ka jong ngi ba ngi pynsngewsih ïa me na ka por sha ka por. Hikai ïa ngi ba ngin ïeit ïa me, ba ngin wad ïa me, bad khamtam ruh, A Trai Kynrad, ba ngin pyndem ïa lade ha ka slajat kaba khuid ka jong me. Pynrit ïa ngi, A Trai Kynrad, khnang ba ngin lah ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Sa shisien pat, ïalam ïa kane ka jingïaseng kaba ngin sa ïoh mynta. Ïalam ïa ka jingïaseng kiba ha kiba don ha kane ka ri ka jong ngi bad ha kiwei ki bynta jong kane ka ri ka jong ngi ruh kumjuh. Kyrkhu ma me baroh, A Trai Kynrad. Ai kan long beit thik tang na ka bynta ka burom ka jong me. Shim ka burom ngi ai sha me, namar kine baroh ngi pan, ngi nguh, ngi dem ha ka kyrteng kaba khuid bad kaba im bad kaba don bor tam jong U Khun jong me, U Jisu Khrist, mynta bad bymjukut ruh. Amen. Para bangeit ba ïeit, kine ki long ki jingpynduna. Ha ka jingïaseng kynthei la wai kane ka jingïaseng, ngin ïoh nongpule sdang bad duwai, Mrs Aurelia Kharkongor, nongkren, Miss Travis Lyngdoh Marbaniang. Ha ka English service jong ka balang, por 3 baje janmiet ha auditorium jong ka Lamjingshai Youth Centre, ngin ïoh nongpule sdang bad duwai, Mr Celestial Passah, nongkren, Pastor jong ngi, Reverend L Lyngskor. Ha jingïaseng samla ha ka por 5 baje janmiet, ngin ïoh nongpule sdang bad duwai, Miss Dahun Shisha Kharkongor, ngin ïoh ka special program kaban dei ki Biblical Games, ban in charge Mr Teibor Hujon bad Miss Darisha Lamare. Ha English service Police Bazar ha ka por 4:30 janmiet, ngin ïoh nongkren Mr Andy Sumer. Lashai ka sngi ka 1 tarik u August, ka la sngi U Blei ba nyngkong jong u bnai, ngin ïoh ïa ka jingïaseng sdang bnai bad revival. Nongpule sdang bad duwai, Mr Mebakir Sukaji, nongïalam, Reverend G S Umbui. Ha ka 3 tarik u August, sngi balang, jingïaseng miet balang ha ka por 6:30 janmiet, ngin ïoh ïa ka subject pdeng jong ka quarter, ka balang bad ka mission jong ka. Tnat subject, ka mission ka balang hapdeng ki khynnah. Shong nongrim, shithi ba ar sha Timothy, lynnong ba 3, ki dkhot 14, 15. Nongpule sdang bad duwai, Mr Batskhem Langsyiem, nongkren, Tymmen Basan A D Nengnong. Ha 4 tarik August, ki jingïaseng syllok kin long katkum ki program. 6 tarik August, sngi Saitjaiñ, jingïaseng duwai ha ka por 6:30 janmiet, ïoh nongpule sdang bad duwai, Mr Gavin Ebenezer Nongrum. 7 tarik August, ka dei ka sngi U Blei, kan dei ruh ka Revival Sunday. Jingïaseng khynnah ha ka por 7 baje mynstep, ngin ïoh ka Singing Sunday, ban in charge Miss Iwapaka Shullai bad Miss Layamon Nengnong. 9:45 mynstep ngin ïoh jingïaseng skul pynpaw na ka bynta baroh ki kyrdan, kata naduh cradle roll haduh kyrdan rangbah, klas pyrshang bad klas riewdkhot. 1 baje mynsngi ka jingïaseng sermon, ngin ïoh nongpule sdang bad duwai, Mr Thursday Kharkongor, nongkren, Reverend E C Suchang. Ngi sngewtynnat ban pyntip ba kan don ka jingkyntiew kurim hapdeng u Mr Shaniah Skhem Bha War, Balang Presbyterian Mawlai, bad Miss Unity Gratis Mawrie, khun samla ka balang. Kane ka long ka jingpynbna ba ar bad ba khatduh. Ka balang kan pynlong ïa ka jingïasyllok rangbah ha ka 12 tarik u August, sngi Thohdieng, por 6 baje janmiet. Kane ka dei ka program ba ngi la thmu ban pynlong naduh u snem 2020. Hynrei hadien ba ki pastor na ka balang ki la ïoh ban wan jngoh ïa ki rangbah na baroh ki kyntoit ha u snem 2019. Ngi sngewthuh ba ka balang ka donkam bha ïa ka jingïasyllok rangbah na ka bynta ka jingpynnang khlaiñ ïa kiba bun ki jingtrei jong ka bad ka jingsan ha ka jingim Khristan. Ngi da kyrpad ïa baroh ki rangbah, kata kiba la 25 snem shaneng, ban sngewbha wan khnang khnang sha kane ka program. Ka jingïaseng kynthei kan pynlong ïa ka jinghikai jingrwai na ka bynta ka Singing Festival 2022 ha ka 2 tarik August, sngi ba ar, ha ka por 6 baje janmiet. Ki jingai kiba kyrpang ngi la ïoh pdiang ha kane ka taïew ki long: Uwei para bangeit u la ai sha ka General Fund jong ka balang 3000 tyngka. Uwei ka longïing ka la ai sngewbha sha ka General Fund jong ka balang 5000 tyngka. Uwei ka longïing ka la ai sngewbha sha ka Mission Fund jong ka balang 1200 tyngka. Uwei para bangeit la ai sngewbha sha ka Mission Fund jong ka balang 1000 tyngka. Uwei ka longïing ka la ai sngewbha sha ka Mission Fund 6000 tyngka, H Gordon Robert Hospital 5000 tyngka, JRTS 3000 tyngka, AW Thomas Girls Home 3000 tyngka, bad sha ka Voyager Orphanage 3000 tyngka. Kumta baroh lang ka jingai na kane ka longïing ka long 20,000 tyngka. Kumta ki jingai kiba kyrpang ki la ïoh pdiang ki long baroh 30,200 tyngka. U Blei un kyrkhu ïa i para bangeit kiba ai kine ki jingai ba kyrpang bad ruh ïa kiba duwai na bynta ka kam jong u. Ha kane ka por ngin pdiang noh ïa ki jingai nguh bad ha kajuh ka por ngin ïoh special number na Mr. Yajir Rynjah. Bad nga kyrpad ïa Mr. Victor Dkhar, Rangbah Balang, ban duwai ba U Blei un pynkyntang ïa ki jingai nguh. Kine ki long ki jingpynbna. Ha suiñ bneng me pynher. Ki rwai ki ïaroh ki pynpiar la ki snem. Ki dieng ki siej ha khyndew me la buh ban beh lyer ba pyngngad ka dak ïa me ba ki ainguh. ki khla ha ki khlaw ba rben, me buh ïa ki hangta ban shong ban rit tngen, dohkha ha ki um ha ki jait bad ki rong. Hato na bynta u briew ïa kine me pynlong? U long aïu u briew ba me kynmaw ïa u? Bad me pynlong ïa u halor baroh. Me ai ha u ka bor ban synshar ïa pyrthei, wat ïa u khun me phah ïa u ban pynim ei. U long aïu u briew ba ïa u me kham kheiñ kor, uba ïa me bunsien u klet u lyndet bad shukor? Hynrei ïa u mem shym shah ba un jot. Me kner la kti bad sha lade me khot. U long aïu u briew ba me kynmaw ïa u? Namar ta baroh Blei. Amen. Ngin pyndem ha ka jingduwai. Ka burom baroh ka long ïa me, A U Blei ba u Kpa jong ngi ba ha bneng. Ka jingnguh, ka jingïaroh bad ka jingpyndon burom ïa me keiñ, ko Kpa ba ïeit. Namar ka jingïeit Blei ka jong me, ïa kaba me la don ryngkat bad ngi lyngba jong kane ka taïew kaba la leit baroh. Me pynlah pat ïa kaba ngin ïoh ban kiew ha kane ka por, ha kane ka ïing kaba khuid bad kaba kyntang ka jong me. Ngi wan ka ban ainguh ïa me Trai, ïa kaba me shah sngewbha ïa ngi, ïa kaba ngin ïoh ïa kane ka por kaba kordor, ïa kaba ngin wan ban shakri ïa me. Ryngkat ruh, ryngkat bad kine ki jingai kiba rit ki jong ngi sha ka kam ka jong me, lyngba ki jingkyrkhu kiba khraw ka jong me. Ngi duwai ïa kaba men isynei, men pynkyntang me, me Trai Kynrad, ïa kine ki jingai kiba rit jong ngi, kiba lah ban trei ki kam kiba khraw ka jong me. Isynei me, me Trai ba ïeit, pynlah ïa kaba ngin ai ka dohnud ka jong ngi sha me, ïa kaba ngin ïai shakri ïa me ha ki por baroh, katba me dang bit ban buh ïa ngi ha sla jong kane ka pyrthei. Ngi ainguh ïa me Trai ba ïeit, ïa kaba me la pynkynmaw ïa ngi lyngba u khun samla jong ka balang, ïa ka jingïeit ba ka jong me. U briew u long aïu keiñ, um long ei ei ruh u briew. Hynrei dei tang da ka jingïeit ba ka jong me, ka jingïeit kaba jylliew, ka jingïeit kaba jrong, ka jingïeit ka jingjrong jong ka kaba ym lah ban thew. Hooid, ka jingkhia bym lah ban thew. Um don mawser ïa kaba lah ban thew ïa ka jingïeit ba ka jong me. Um don thylliej ïa ka ban batai ïa ka jingïeit ba ka jong me. Namar ka jingïeit ka jong me ka long haduh katta katta. Um don kyntien ban batai ïa ka jingïeit ba ka jong me. Um lah ban batai, ban pynshai ruh Trai, namar ka jingïeit ba ka jong me haduh katta katta, na kaba me la aiti la u khun sha kane ka pyrthei, ïa ka ban ïap na ka bynta jong ngi, ïa ka ban mihpat, ïa ka ban thaw thymmai, ïa ka ban pynïoh pat ïa ngi ïa kaba kum kane ka por kaba kordor, ïa kaba ngin ïoh ban khot kyrpad ïa ka kyrteng kaba im jong me. Trai Jisu, ngi duwai ïa kaba men isynei, ïa kaba men nang kyrshan bad ai bor khun samla jong ka balang, ïa kaba un nang lah keiñ Trai ba ïeit, kumba me la ai ïa ka sap ïa u, ïa ka ban rwai keiñ Trai, ban ïaroh bad pyndon burom Trai Kynrad. To nang ïai don ryngkat Trai ba ïeit bad u, bad kumjuh ki khun samla jong ka balang, kin nang pynrhem ha ka ban shakri ïa me, ïa kaba kin nang pyndon burom ïa me ha ka jingim ka jong ki, ha ka ktien ka thylliej, ha ka burom ka akor, ha ka rem ka beit, ha ka jingim ïa ka ban pyndon burom ïa me Trai Kynrad ha kane ka khyllipmat. Sa shiphang pat ba ngin ïoh ban shah shkor ïa ka khubor lyngba ka ktien jong me, lyngba u shakri jong me. Me i Trai ba ïeit kumba u u long. U long tang u briew u bym don ei ei, dei tang da ka jingïeit bad ka jingai ei bad ka jingisynei ka jong me. Namar kata Kynrad ngi duwai, men kyrshan bad ai bor ïa u, ïa kaba un lah ban ïeng, ïa kaban phla ïa ka jingshisha jong ka jingïeit ba ka jong me. U briew u long aïu, u long kumne kum u long, dei tang da ka jingïeit Blei ka jong me. Pdiang ïa ka banguh jong ngi, A Trai. Sngew ïa ka jingkhot kyrpad jong ngi, da kaba map ei ïa kiba bun bah ki ryngkang ka jong ngi, ki lait ki let, ki jingduna, ki jingpynkla ha ka jingim jong ngi. Naba ngi kine baroh ngi pan, ngi nguh, ngi dem, ngi kyrpad ruh ha ka kyrteng bakhraw bad kaba don bor tam ka jong U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. To, kane ka por shu poi noh sha ka ktien ka jong U Blei. Nga kyrpad ïa ka praise and worship team, to kan ai ka jingrwai pynrhem mynsiem. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi lah ban ïaseng pat sa shisien ïa kane ka jingshakri kaba u dang ailad ïa ngi kum ka balang. Ngin ïashim bynta lang ka jingrwai kaba 388. Jingrwai kaba 388, 557 bad ka jingrwai kaba 591. Ngin ïa ïeng lang, ngin ïa rwai lang ïa ki jingrwai, ngin ïa pynher ki jingïaroh ki jong ngi. Nga sngewskhem Jisu u long jong nga, a ka burom Blei nga ïoh man pat. Jingpynim la ïoh bad jingsiewspah da snam ba kordor ba la sait ïa nga. Mynta nga pynbna, mynta nga rwai ïaroh Nongpynim katba dang im. Mynta nga pynbna, mynta nga rwai ïaroh Nongpynim katba dang im. Nga la aiti noh, nga shem sngewbha jingkmen ban ïohsngew ktien ba sawa hapoh ka mynsiem la ïai pynda. Tang ka ktien jingim, ka ktien jingma. Mynta nga pynbna, mynta nga rwai ïaroh Nongpynim katba dang im. Mynta nga pynbna, bneng nga peit. Nga shem tang jingbha, tang ka jingïeit jong me, mynta nga pynnah, mynta nga rwai ïaroh Nongpynim. Katba dang long ngin pynnah, mynta ngi pynnah, mynta nga rwai ïaroh Nongpynim. Katba dang im. To wan Mynsiem Bakhuid ha nga, rung hapoh ka dohnud jong nga. To pynkhuid phar ki pop jong nga, shong sah hapoh jong nga. To wan Mynsiem, to wan Mynsiem Bakhuid ha nga, rung hapoh ka dohnud jong nga. To pynkhuid phar ki pop jong nga, shong sah hapoh jong nga. A Mynsiem Bakhuid jingkulai, to ïasyllok hapoh jong nga. To pynshait bor ïa nga ba swai. Ngan ïeng, ngan ïaid bad me. To wan Mynsiem, to wan Mynsiem Bakhuid ha nga, rung hapoh ka dohnud jong nga. To pynkhuid phar ki pop jong nga, shong sah hapoh jong nga. A Mynsiem Bakhuid jingkulai, to ïasyllok hapoh jong nga. To pynshait bor ïa nga ba swai. Sngewbha shong. To ha kane ka por nga ai khublei mynta ïa i Nongpynsang Duwai bad ki kupar Kharkongor ba ïa jied rynjah ba ai tu ka special number jong i. Kumjuh praise and worship team kaba ai tu jingrwai pynrhem mynsiem. Kumjuh khlem da klet mynta kine ba lum jingainguh. U Blei un nangkyrkhu ïa phi. Ka mynta ngin ïa poi noh sha ka ktien ka jong U Blei. Nyngkong nga ainguh ïa U Blei ba pynlait ïa nga kat kumne ba nga lah ban ïeng ha kane ka jaka kaba khuid ba kyntang jong u. Ban ïa sam lem ïa ka khubor na ka ktien ka jong u. Nga ai khublei ïa ki pastor ba ïeit jong ngi, wat iwei im don bad ngi, leit kren sha kawei balang. Ki nongshakri ka balang, kiba long ki tymmen basan, kiba long ki kpa kajuh ka por. Paralok dkhot komiti balang, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, ki hep ba ïeit, katba lah ban don lang hangne. Khlem da klet, ai khublei ïa kito kiba ju wan ban pynshngaiñ lem bad ngi na kiwei pat ki balang kiba don ha kane, wan pynshngaiñ lem bad ngi na ka por sha ka por. Kyrpang na bynta kito kiba wan pat na kiwei ki kynhun balang kiba wan don lang bad ngi ha kane ka por. Nga ai khublei ruh ïa ki bahaïing hasem kiba don na kawei pat ki balang kiba wan pynshngaiñ ïa nga hangne, ki hynmen ki para ki pyrsa kiba don lang bad nga, ban pynshngaiñ lem bad nga kumne. Nga ai khublei ïa phi. Nga ai khublei ruh kyrpang iwei pa iwei ba la ïa phone, kiba la phah ki SMS ïa nga ba U Blei un pynshait bor, ma ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan ïeng ha kane ka jaka, ngan sam ka ktien jong u. Nga long kumne ba nga long ruh dei ka jingduwai ka jong phi, ba ngam tieng ngam khynñiuh, ba nga don hangne ha khmat jong phi. U Blei un pynshait bor ïa phi bad ïa nga ruh kumjuh. Haba kylli ïa u Billy Graham, kaei kaba kongsan tam ban leh haba pynkhreh ïa ka jingïaseng ïalap, u la ai ka jubab ba don lai tylli kiei kiei. Ba kita ki long ka jingduwai, ka jingduwai bad ka jingduwai. Lai tylli kiei kiei, Billy Graham u ong kita ki kyntien. Ka bynta ba nga ruh nga don ban puson lang ha kane ka nohphai sngi ka dei shaphang kata ka jingduwai. Ba nga kwah ban puson lang bad phi ha kane ka sngi ruh ka dei shaphang, ka nohphai sngi ka dei shaphang kata ka jingduwai. Shuwa ba ngin shah shkor ïa kaei kaba U Blei u don ban kren ha nga ha kane ka por, to ngin pyndem shuwa U Blei jingduwai. A Blei, thang ïa nga Trai Jisu baieit, da u ranga Blei jong me, pynsleh ïa nga da ka umphniang Blei ka jong me ïa nga u shakri ba ïeng hangne, ba long ruh, ba ngan long ruh kaei kaba ngan mih na ka shyntur ka jong nga u shakri kan long tang kum ka tyndong, Trai Jisu baieit. Hynrei kiei kiei baroh ki dei ba me kren lyngba jong nga ha kane ka por, Trai Jisu baieit. Ba ka khubor ba ngi ngin ïohsngew ha kane ka por kin dei kiban wan na ka khet ka jingisynei ka jong me, Trai Jisu baieit. Kren A Trai, ngin shah shkor, ma ki ktien jong me ki long umsoh. Ha ka kyrteng Jisu Khrist ngi pan kine baroh. Amen. Ka bynta ba ngan ïa puson lang ha kane ka por bad phi ka dei shaphang kata ka jingduwai. Ngan phiah ïa kane ka jingkren halor kane ka jingduwai ha ki lai bynta. Ma kata ka long kaei ka jingduwai, kaba ar ka jinghikai shaphang kata ka jingduwai, bad kaba lai ka bor jingduwai. Namar nga ka sngewtynnat ban kren ba nga ruh dei uwei ba duna bha ka jingduwai. Khlem da la kren ngan shu ïathuh kaei kaba jingjia mynshuwa ha ki 24% mynshuwa. Nga dei ba la nga don riew madan kumto ban pat tip bha ïa U Blei. Hynrei nga ïaleh ban leit sha ka jingïaseng ïing na kawei ka por sha kawei ka por haba long ha ki dong. Te ha kata ka miet nga leit ka jingïaseng ïing. Te da la wai u nongïalam u ong, to i Bah Bankin, sngewbha ban ainguh ïa kine ki jingbam kiba ki trai ïing la pynkhreh. Nga ïeng mynta nga duwai. Haba nga duwai, duwai dih sha bam ja nga nang, to nga duwai te ka sha. Hapdeng kata ka jingduwai sha ka wan ka jingmut jong nga balei nga kynmaw ïa kata ka ïing ba nga ithuh bha. Ma balei nga don jingïadei ruh kajuh ka por. Ngam ïathuh ka dei hapoh ktieh. Nga kynmaw ïa kita ki khun ki kti jong kata ka ïing ba ki dang rit, ba U Blei un ri un da, ki dang heh un san ryngkat ka jingda ka jingker jong U Blei ba ki nang kiew ha ki jingpule. To, la dep kata ka jingdih sha. Hadien la dep kata ka jingdih sha, sa ban ïa wai noh, i don iwei i ong, Bah Bankin, phi duwai ïa kaei? Phi duwai ïa ka sha em? Phi duwai ïa ka ïing ka sem? Nga ai khublei ïa ita. Khublei shibun, ita i dei iwei na ki dkhot komiti balang hangne iba ai ïa nga kata ka jinghikai, khublei shibun. Ngam ju klet ïa kata. Lada i dang kynmaw kynmaw, khublei kita ki jingai jingmut jong i ïa nga ruh. To, ngin poi noh sha kane. Kaei kata ka jingduwai? Kaei ka jingduwai? Ka jingduwai ka long kaba kongsan tam ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingduwai ruh ka dei kata ka jingïakren hapdeng u bangeit bad U Blei. Ong uwei u nongthoh kumne, ka por kaba ngi ïakren bad U Blei ha ka jingduwai ka long kaba don bor kaba lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla kaba khraw tam ha ka pyrthei. Haba ngi duwai, ngim lah ban buhrieh ei ei ha lade. Katkum ka kitab Jingkheiñ 27, hangto ngi ïohi u Moses ba u duwai na ka bynta ki briew baroh. Ki ktien ba don ha kato ka dkhot ki long kumne. Te namar kata, kita ki briew ki la wan ha u Moses. Ki la ong ruh, ngi la leh pop ba ngi la ïakren pyrshah ïa U Trai bad pyrshah ïa me ruh. To duwai ha U Trai ba un shim noh ïa kine ki bseiñ na pdeng jong ngi. Bad u Moses u la duwai na ka bynta uta u paidbah. Ka jingduwai ka dei kata ka jinglah ruh ban pynrit ïa lade ha uta uba ngi mane. La nang pynskhem shuh ïa kane na ka gospel katkum ka gospel Ïoannis 17:9. Ki ktien kiba ong kumne: Nga duwai na ka bynta jong ki, ngam duwai na ka bynta kata ka pyrthei, hynrei na ka bynta kito kiba me la ai ha nga, naba ki long ki jong me. Kine ki dei ki kyntien kiba u Jisu u la kren. Kumta, kum ki bangeit, ngi dei ban sngewthuh ba ka jingduwai ka dei ruh kata ka jingring bad pynhiar mynsiem jong u bangeit bad ka jingkren hapdeng u bangeit bad U Blei. Ka ktien U Blei ka kren shai ha ka shithi banyngkong u Paul sha ki nong Thessaloni. Shithi u Paul banyngkong Thessaloni ba 5, ka dkhot ba 17. Ong, to duwai khlem da pud, ong u Paul. Haba ngi ong duwai hangne, nga mut ba kam thew tang kito ha ka por ba ngi duwai, ba ngi khap rip, ba ngi buh kti kumto. Hynrei kan long hi ha baroh ki por ka jingim ka jong ngi. Kane ka mut ba ngi dei ban don ka jingkren bad U Blei ha ki mynsiem bad ki dohnud jong ngi man ka khyllipmat ka jingim jong ngi. Ka shithi u Paul sha ki nong Rom, lynnong 12, dkhot 12 ruh ka ong, kiba kmen ha ka jingkyrmen, kiba ïaishah ha ka jingjynjar, kiba ïaineh minot ha ka jingduwai. Kane ka mut ba ngi ruh kum kita ki khun kiba la siewspah ki jong U Blei, kiba don baroh ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Bad haba wan ki jingjynjar ruh, ngi dei ban long kiba ïaishah ba ngin pynhiar kita ki jingduwai jong ngi sha U Blei. Kam Apostol 6:4 ba ong, hynrei ngin ïaineh ha ka jingduwai bad ha ka jingïalap ïa ka ktien. Kane ka mut ruh ba la wan kino kino ki jingpynkulmar, jingmut ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban ïaineh skhem, ïaineh skhem ha ka jingduwai, la ka long kumno kumno ruh. To sharai to duwai ruh ba phin ym leit sha ka jingpynshoi. Ka mynsiem shisha ka smat, hynrei ka doh ka tlot. Kane ka jingkren u Jisu ka mut ba ngin duwai ba ngin ym hap hapoh ki jingpynshoi ki jong ngi, kum mynta ki por bun ki jingpynshoi, khamtam ki khun samla, kumba ngi ïoh jing ha balang ngi tip ki samla jong ngi mynta la ngop bun ki jingpynshoi, katno ka jong ka jingpait jingpra ka ïing, jingsngewsih ki kmie ki kpa ki ïam mynta ki khun, ki jingpynshoi kumne ha ki ïing jong ngi. Ba man ïa laitluid ban pynshoi ki khun ki kti jong ngi. Ka jingduwai ha ki Salm 121 la thoh, ha la ka jingjynjar nga la khot ïa U Trai, te u la shahshkor ïa nga. Ym dei tang kata, la thoh ruh ha ki jingrwai Salm 91, dkhot ba 15. Un khot kyrpad ïa nga, nga ruh ngan phai ktien ïa u. Ha ka jynjar ngan nong lem bad u. Ngan pyllait ïa u bad ngan pyndonburom ïa u. Bun sien na ngi, ngi shait khñium bha, ngi kynmaw ki por ba mynshuwa. Ngi shait khñium bha ki por ba ngim ïoh network bha namar balei? Ba ngim lah leh internet, khamtam ki khun samla mynta. Kita ki PUBG ki ngam tip. Ki khuslai bym ïoh kata ka network jong ki, bym ïoh internet. Ngi kynmaw ka por ka jingïakhih ka sorkar ruh ka la dei ban khang ïa ka internet. Kaba shon jingmut ïa nga ha kane ka por ka long, hato ngi ju don kata ka jingleh internet bad U Blei? Kaei kata ka jingleh internet jong ngi bad U Blei? Ka jingleh internet jong ngi bad U Blei ka dei ka jingduwai bad ka jingïakren jong ngi bad U Blei. Ngim dei ruh ban klet ban duwai na bynta ki nongsynshar ka ri jong ngi, bad kumjuh ruh ki nongsynshar ka jylla jong ngi, kumba la duwai nongpule sdang, ba U Blei un ïalam bad un ai ka jingstad ïa ki, ba ngin long kiba sheptieng ïa U Blei. Ka shithi u Paul ba nyngkong sha u Timothi 2, dkhot 1, 2 ka ong: Te nga kyntu nyngkong eh namar kata ban pynlong ki jingkyrpad, ki jingduwai, ki jingïasaid, ki jingainguh na ka bynta ki briew baroh, na ka bynta ki syiem bad kiba khraw batri baroh, ba ngin ïoh im kata ka jingim kaba suk bad kaba jar jar ha ka jingriewblei bad ka jingshida baroh. Ngi dei ruh ban kynmaw ban buh jingduwai na bynta ïa ka balang, ïa ka jingtrei ba bun satap jong ka, kumba ngi tip, jingtrei mission ba bun jong ka balang, ngi dei ban duwai kyrpang ïa kata. Kumjuh ngin duwai na bynta ki pastor, ki tymmen basan jong ngi, ba khamtam kito kiba la khaw noh ka rta, khamtam kito kiba don hapdeng ki jingpang jingshitom, ngi tip, ngin duwai kyrpang ïa kita ruh. Ngin duwai na bynta ki dkhot komiti balang, ki rympei ïing Khristan. Khamtam ngin duwai na bynta ki khun samla, ba U Blei un pyllait ïa ki na kine ki jingshah ïalam bakla, khamtam na u drugs. Nga haduh kane ka rta jong nga, ngan shong thait na tang ki bnai, ngam pat ïohi ha jingim jong nga ba kumno uto u drugs, ngam pat ïohi. Ngan ïathuh ïa phi. Ngin duwai kyrpang na bynta ki khun samla jong balang. Nga sngewsynei ïa ki. Nga sngewsynei palat ïa ki ba ki ngam kane ka jingjia. Ngim dei ban klet ban duwai na bynta ki nonghikai skul. Bun hangne ngi don ki nonghikai skul hapoh ka balang jong ngi. Kumba ngi la ïohi lyngba ki media, kiba don hapdeng ki khun ki kti bapli, ki leit thiah hapoh IGP sah miet. Duwai lem na bynta jong ki ba ka sorkar kan ïohsngew, kan pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki, ba kin lait kato ka jingdei sah surok shimiet shimiet. Duwai kita ba U Blei un ai ka bor ïa baroh khoit, ym dei tang kane ka balang, ba kiwei kiwei kiba ïohsngew lyngba kane ka khubor kan long ka jingpynshait bor ïa kiwei kiwei nonghikai skul kiba mad kito ki jingeh. Nga la ïohsngew ïa kawei ka jingïalap. Ba kane ka jingïalap, nongkren u la batai bha shaphang kane ka jingduwai. Nga sngewtynnat ban sngap ïa kane. Ka dei kynja video clip, tang ma nga la shu pynkylla sha ka jingthoh. Ngam ju ngiah ban sngap ïa kane, u nongïalap. Ba u ong, ka jingduwai kam dei ka jingphah kam ka jong ngi ïa U Blei. Ka jingduwai kam dei ban pynlong ïa U Blei ban leh ïa ka mon jong ngi. Ka jingduwai ka long ban pyndem bad ban pynrit ïa ka mon jong ngi ha U Blei. Ka jingduwai ka long kum u shabi ban plie ïa ka bneng bad ban khang khyrdep ïa ka dujok. Ka jingduwai ka don ka bor ban ai ka jingkhiah ïa kito kiba don hapdeng ki jingpang jingshitom. Duwai un pynkhiah ïa phi. Ka jingduwai kan pynpait pynpra ïa ki jingeh ki jingjynjar ha ki longïing ki longsem ki jong ngi. Lada wan ki jingpynshoi ha ka shong kha ka shong man jong ngi ruh, ngi dei ban leit sha U Blei ha ki jingduwai. Lada u Soitan bad ki mynsiem bymman ki wan pynshoi ki khun ki kti jong ngi, kumba la kren kham mynshuwa, duwai U Blei ban pyllait kita. Lada don ki ha ka jingpang ka jingshitom ha ïing ha sem, kynmaw sha U Blei jingduwai. Kumba ka dang shu dep jia dang shen, u khun jong nga u shitom tang na kata ka jingbam ñiangtasim ka kjat. Haduh la isynei u dang shong klas 6. Ha kata ka miet la pyrshang ki jingai jingmut ki briew, ki la ong leh ki shynrai, leh kita kiei ki wan tah kiei, la lut lut. Ha kata ka miet nga kynmaw nga wan ban sing hap leit noh sha Woodland. Hynrei nga ong ïa i lok, shuwa ban leit, to ngin ïa duwai. Nyngkong ïa U Blei te. Kata ka jingsumar kan wan hadien. Ngin sa leit sha Woodland. Ha kata ka miet hi, la leh noh hangta hangta hi, la phone ïa u doktor surgeon, la wan leh ha kata ka miet, ngi la wan phai noh da ka jingkmen. Ngi ainguh ïa U Blei. Nyngkong jingduwai shuwa. Nai pyrkhat sha ki doktor, duwai shuwa ne ïeng, shuwa ngin mih. Ba U Blei un ri un da. Lynti ki sngi nga dang poi suk hapoh hospital. Lada ngi sngew ba ka jingim jong ngi kam don jingmut shuh ha kane ka pyrthei, duwai. Duwai namar U Blei u jubab ïa ka jingduwai jong ngi. Lada ngi duwai naduh ka mynsiem ba dohnud. U Khristan bym ju duwai u dap da kita ki jingeh, ki jingïaleh. U Khristan bym ju duwai u don hapoh kata ka jingshah pynrem. Ka balang kaba tlot ka jingduwai ka long ka balang kaba pjah, long slem plem plem. Ka longïing ka bym ju duwai ka long ka longïing kaba ïa pait ïa pra. Ym baroh, don ki longïing ba ïa pait ïa pra. Ka longïing kaba ïa duwai lang ka long longïing kaba suk, kaba kmen. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin duwai man la ka sngi ha ki longïing ki longsem ki jong ngi. Ïa uno mynta ka sngi la kynmaw ban duwai mynstep sha ka long jingduwai? Don kiba kynmaw ban duwai. Nga kynmaw, nga ïohi ba phi ruh phi la kynmaw, kyrpang ïa nga ha kane ka por ba nga sa lah ban ïeng kumne ban kren ïa kane ka ktien bakhuid, U Blei u pynshait bor. Ka dei ka jingduwai jong phi. Nga ngeit skhem. Ka dei ka jingduwai jong phi ba nga long kumne ba nga long. Ka dei ka sim da nyngkong kata nga long kumne, ka dei ka bor jong phi, phi duwai ba U Blei u pynshait bor ba Mynsiem Bakhuid ba nga long kumne ba nga lah ban kren. Nyngkong la shu eh, sngewbha program la shu eh. Sngewbha iwei iba don ha program committee ba man kin shu ong tu pai phi, phi pynkhreh ho, mynta mynta. La kulmar. Don kiba hi nga sem teng teng ruh, 12 shiteng ruh i dong, thiah noh shuwa. Kumta, shu kumta. Pynkhreh, shong ka wan kawei, shong ka wan kawei. La shong kali, la wan da ka jingmut, leit. Bun nga la pyndonkam da u pensil. Teng teng ban shu suk ka rop. Ban pynbeit biang, kumta, shu kumta. Duwai shi duwai, ba U Blei u pynshait bor ïa nga. Ba nga lah ban long kumne, ba nga ïeng ha kane ka por. Duwai ïa kiei kiba ym lah, namar ba U Blei, kiei kiba ym lah ba U Blei, ha U Blei baroh ki long kiba lah. Kum ïa nga kata. Nyngkong sa bym lah, hynrei ba U Blei, ka sa pynlah ïa nga ba ngan kren ha kane ka por. Duwai ba U Blei un pynliem bad pynpra lut baroh ki jingeh, ki jingjynjar jong ngi, namar U Blei u long ba don bor halor baroh. U la kular, haba me leit lyngba ki um, nga ngan long lem bad me, bad lyngba ki wah, kin ym tylbeit ïa me. Haba me ïaid lyngba ka ding, kan ym ing. Lymne ka thylliej ding, kan ym jia ïa me. Kane ngi shem na ka kitab Isaïah 43:2. Khyndiat halor itei, ka wan ka jingkynmaw, ka jingshon ïa nga mynta nga kynmaw. Bad lyngba ki wah kin ym tylbeit ïa me. Ba haba ngi duwai, shuwa ban mih na ïing, ngi shu duwai. Man ka step shuwa ban mih na ïing. Nga ñiah bike ne nga ñiah kali, duwai shuwa. Nga leit shano shano. Ka don kawei ka sien. 2018 bakla. Nga i lok bakhun, bad nga dei ta ka por. Ngi leit, nga ba shu sngewtynnat leit khwai, leit khwai. Te kumno kata ka jaka khwai jong nga ka long hang, dang lehkai u khun sha lyndet tei pung barit. Ba i lok ki dang shu nga khwai kam shane. Ha kata ka por shu ïohsngew ba lynñiar. U khun nga la hap ïa tei pung barit. Ha kata ka la ïa lynñiar. Kan poi nga hangta, i lok la don lang hapoh pung. Kam dei ba jylliew, i lok la don lang hapoh pung. Tang u la hap da kumto ba u mut ban shim jingshim kumto. Ka slip kane, u mut da ka khlieh kumto shapoh. Kan poi nga ta, i lok i la sei ta khyllung. Te ha kata ka por la pyndem ïa u ta khyndew. Te kita ki briew ki ong pynbam khyndew, pynbam khyndew. Ngam ju tip kaei kata pynbam khyndew. Nga shu leh bieit ta. Nga shu kyrchiew, kum shu, kum ba leh, kum shu bniat na kumto khyndiat, nga shu leh bieit to, ba batai ki briew mo. Pynbam nga shu tang shu die khyndew ha shyntur. U la jhieh lut rymphat. Nga la shu hap lum na kita kita, nga la shu duwai hangta. Ka dei ha Umphrup kata. Ha Umphrup nga shu kynmaw ki don kiba, ki paralok jong nga kiba nga shu sah bad i mei ha ïing i mei ngi Hajia. Nga shu leit beit shata, ka la dei ka por October, kata ka por ka siew solar. Nga kynmaw nga leit beit shata ki ai te ki jaiñ jong ki. Ba ha kata ka ïing don uwei u pastor ba ïathuh, ha kata ka ïing ki khot spah nga leit. Asemba nga leit hangta haduh ki ai jaiñ bymjuli. Ai nguh ïa U Blei, uta u khyllung jong nga um lei lei, um don jingpang, um don jingchitom ei ruh. Hapdeng kata ka jingkhriat, ba la jied lut. Kata baroh ka dei ka bor, ka dei ka jingduwai. U Blei un ïada. Duwai sha u, u long U Blei ba don bor halor baroh, bad u thrang ban theh ki jingkyrkhu sha ngi. Duwai, duwai, duwai. U Blei, u long U Blei ba don bor halor baroh, bad u thrang ban theh ki jingkyrkhu ïa ngi. Duwai katkum ka bor ba U Blei u ai ha ngi, u thrang ïa ngi ruh ban pyrkhat, ban tip ïa ka bor bah jong u. U Blei u thrang ban leh ki kam bah na ka bynta jong ngi. U Blei u kylli ïa ngi, kaei ngi donkam? Ngi donkam ka jingkhiah ha ka met jong ngi. Duwai da ka jingngeit. Bad wat artatien, U Blei un jubab. Ngi donkam ka jingstad kaba kynja mynsiem. Duwai ha U Blei, un ïalam ïa ngi sha kita ki lynti ka hok na bynta ka kyrteng jong u. Ngi donkam kata ka jingsuk ha ka mynsiem. Duwai namar baroh ka long kaba lah ïa kiba don kata ka jingngeit. Ki jingkhru U Blei kin ap ïa ki. Ngi don ïa kaei kaei kaba ngi sngew ba kan ym lah ban long. Duwai da ka jingngeit, wat sheptieng, wat artatien. Ngin ïa poi noh mynta sha ka mat kaba ar, bynta kaba ar. Ka jinghikai U Jisu shaphang ka jingduwai. Kane ba sngewtynnat ba nga ruh. Ka jinghikai U Jisu shaphang ka jingduwai. Ngi kynmaw ruh shaphang ka jingïathuhkhana halor lum. Hato ba ngi lah ban shem Mathaios naduh ka lynnong kiba 5 haduh ba 7 ter ter. Ngin ïa phai ka lynnong kaba 6, ka dkhot ba 5 haduh 13 kiba ong kumne. Ngin ïa pule shuwa ka dkhot ba 5. Haba me duwai ruh wat long kum ki nongarsap, naba ki ïeit ban ïeng kyrpad ha ki synagog. Bad ki la dong ki lad ba kin ïoh pynpaw ha ki briew, shisha nga ong ha phi, ki la ïoh ïa ka nong. Nga kynmaw shisien, kane kaba nga ïohsngew ka jingïathuhkhana shisien. Wat hapdeng kum kata ka jingïaseng duwai, la wai ka jingïaseng duwai, kita ki la mih kita kiba na ka ïing mane, ki la ïaid sha surok, ki kynduh ïa uwei uba la ïaid sheng sheng, la sngewthuh ïaid sheng sheng. Uta ruh u dei u khun jong ka balang. Te haba kumta la ïohi kita ki nongïalam balang ki la ïaid, kita ba ka jingïohi uta, ki leh bym ithuh, ki leh bym suidñiew ïa u. Phi tip u leh kumno uta? Ha kata ki balang. Kata ba ïohsngew lyngba u pastor ba kren pulpit, nga shu pynïohsngew ïa phi hangne, ym dei pathaw ma nga. Uta u leit sha jan kita. Te ki lah ban long da kaba burom, lah ban dei tymmen basan, ki dkhot meeting balang ne lah ban dei pastor. Sngewbha map ba nga kren pulpit. U ong phi, phi kiar ïa nga kumne. Phi ibeiñ ïa nga kumne. Ba ynda dei U Jisu un wan hajan, un kdup, un map, un ong wat nym leh shuh lane pynduna noh ïa kine ki jingdih jong phi. Un kdup. Kata ka long ka jinghikai ïa ngi ba ngi ruh ngin long kum U Jisu. Haba i ïa u bakhlon ngin leit ban ïarap. Teng teng lada ngi mih nangne ngi ïohi u briew utu bakhlon ngin ïaid beit. Kam myntoi uta ka jingduwai jong ngi ne ka ïing U Blei. Ngin ïaid beit ngin. Kumba i tu don tu asap la i. Ba utu u briew kyrkieh ban leit sha mane. Don u briew hangta surok u ïaid beit. U khlem peit. Balei u ïaid sha mane? Khlem peit ban ïarap utu u briew bakhlon. Kata ka jingduwai ka long kaba leh noh. Hynrei haba me duwai ruh, to leit rung sha la ka pulit. Bad haba me la khang ïa ka jingkhang, to kyrpad ïa u Kpa jong me uba ha kaba rieh, u Kpa jong me uba ai nong ïa me, uba ïohi ïa me ha kaba rieh, un ai nong ïa me ha kaba paw. Bad haba phi duwai, wat bun ktien bieit kum Jentil. Kine ki jingkren Jisu mo. Wat bun ktien bieit kum Jentil, namar ki ïamut ba yn sngew ïa ki. Namar kaba bun ktien jong ki, namar kata wat long kum kita, namar u Kpa jong phi u tip ïa kaei kaba phi donkam. Kaei ba phi donkam mynshuwa ba phin pan na u. Dkhot 9, 13 re. Namar kata phin duwai kumne, kine ki dei jinghikai Jisu ki synran. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi ka sngi. To map ruh ïa ki ryngkang jong ngi kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. To ïalam ngi jingpynshoi ruh, hynrei sumar ïa ngi na ba sniew, naba jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh. Amen. Khyndiat ngin ïa peit pat ïa ka jingmut ba don ha kane ka jingduwai U Trai. Ngin ïa tip lang ne. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng. U Blei u don ha ka kyrdan kaba kata ka jingstad ne jingshemphang briew kam lah ban kot. U dei uba long hi, uba don ka na bymjukut sha bymjukut. U briew u dei tang u shah thaw. U briew u dei tang u shah thaw. U Blei u dei u nongthaw. U briew da lade hi un ym lap ïa ka bneng ba U Blei u don. Long bakhuid ka kyrteng jong me, bakhuid ka mut 100 na ka 100 U Blei u long ba janai. Wan ka hima jong me. Mynta ngi dang don ha kane ka hima ba synshar briew. Ba la hikai ruh ïa ngi ban duwai ba kan sa wan kata ka hima ban synshar U Blei. Long ka mon jong me. Ka mon jong u ka long ban leh tang ïa kaba dei bad ïa kaba janai. Ha khyndew kumba ha bneng, ba ka pyrthei kan janai kumba ha bneng. Kane kan jia hadien ka jingwan arsien U Trai Jisu Khrist. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi. U dei U Blei uba la pynbiang bam ïa ngi kumba la kular naduh ka por u Noah. Ki don kiba kyrduh bam lane ym don bam. Namar u bariewspah u la klun lut sha lade. Kam dei ba U Blei um pynbiang. Kam dei ba U Blei um pynbiang. Ki don kiba la klun lut sha lade. To map ïa ngi ki ryngkang jong ngi kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Ngi duwai namar ba ngi long kiba tlot. Bad haba ngi la shah teh ha uta u Soitan ruh, ngin duwai ba U Blei un pyllait ïa ngi. Namar jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh. Ynda u wan uta U Trai Jisu ha ka sien ba ar, ka hima kan dei beit ka jong u. Ki hima, ki bor bad ki ter nongsynshar bad ka burom briew baroh kin kut. Kum ki bangeit ngi dei ban pdiang ha ka mynsiem naduh mynta ba ka hima, ka bor bad ka burom ki dei lut ki jong U Blei. Amen. Kaba pdiang hun ha khmat U Blei. Ha ka dkhot ba bud kata 14, 15. Ngi pule shuh shuh ïa kine ki jinghikai Jisu. Naba lada phi map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, U Kpa jong phi uba ha bneng un map ïa phi. Hynrei lada phim map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, U Kpa jong phi ruh un ym map ïa ki ryngkang jong phi. Kine ki dkhot la shon bha ïa nga haba nga pynkhreh ïa kine ki jingkren jong nga. Namar lada nga nang shun ïa u para marjan, lada nga nang shun ïa u paralok, lada nga nang shun ïa ki para treilang, ka jingïeng jong nga hangne, ka jingpule ka ktien Blei mynne, ka jingduwai, kan long kaba lehnohei. Ka long kum tu phniang bathli lane kum ta ka shakuriaw ba riew shaw shaw ba ong u Paul. To ngin phai noh sha ka mat kaba khatduh. Ngan pyrshang ba kam kloi. Hapoh shiteng kynta tang ngan ïaleh pynlut. Shiteng kynta, shuwa ïa shah ba ka long sien nyngkong. Ka bor jong ka jingduwai. Kaei kata ka bor jingduwai? Ka bor jingduwai. Haba ngi ïadei bad ka bor jong jingduwai, ngan shem tang ar tylli ki nuksa kiba ngi lah hi ban shem na ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit skhem ba kine kin ym long tang ki jingpynkynmaw, hynrei kin long ruh kiba shon shap ha ka jingim ka jong iwei pa iwei kiba don ha kane ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong U Blei. Ka nuksa ba nyngkong ngin ïa phai na Ki Kam Apostol 16 lynnong, ka dkhot 23, 26 ba ong kumne. Te ynda ki la sympat ïa ki bun thri, ki la set ïa ki ha ka ïing byndi, ki da hukum skhem ïa u nongap byndi ban ap phira bha ïa ki. Uba haba u la ïoh ka hukum kat kata, u la set ïa ki ha kata ka ïing byndi kaba kham shapoh, bad u la pynskhem ïa ki kjat jong ki ha ki dingsong. Pynskhem ïa ki kjat jong ki ha ki dingsong. Ki kynjri pateh mut ha ki dingsong. Hynrei hamar kawei shiteng synñia, u Paul bad u Silas ki la duwai, kane ka dei jingshah set Paul bad u Silas. Ki la duwai, ba ki la rwai ïaroh ïa U Blei, bad ki nongsah byndi ki la shah shkor, bad ki nongsah byndi ki la shah shkor ïa ki. Te shisyndon la jia ka jingkhynñiuh jumai kaba khraw ban pynkhynñiuh noh ïa ki nongrim jong kata ka ïing byndi. Te kumne kumne ruh la plie wang ïa ka jingkhang. Ym tang ïa ka jingkhang ban plie wang, hynrei wat kita ki kynjri ruh ki la lait, la ka lait hi. Ki la loit, ki la long ba loit noh na kita ki kjat. Halor kita ki dkhot haneng, ngi i ba wat hapdeng ka jingshah set byndi, u Paul bad u Silas ki dang kynmaw ban duwai sha U Blei. Wat hapdeng ka jingshah set byndi, u Paul bad u Silas ki dang kynmaw ban duwai sha U Blei. U dei ha kum kata ka por ba U Blei u la jubab ïa ki jingduwai jong ki, ba u la phah ïa uta u jumai uba khraw ha kata ka por. Ba sngewphylla eh ka long ba ym tang ba khyllem kita ki nongrim, kata ka byndi dei wat ka jingkhang, kumba ong ba kita ki kynjri ba teh ki la lait noh na ka met jong ki. Kane baroh khoit ka dei kata kaei, ka dei kata ka bor jong ka jingduwai. Ïa ka nuksa ba ar. Ngin ïa phai na ka Gospel katkum u Lukas 23, 39, 43. Ba ngi baroh khoit ngin ïa tip dur shaphang kane. Uwei na kita ki nongkam sniew u la sdien, u la kren beiñ, u da ong, me long uta u Khrist? To pynim ïa lade ba ïa ngi de. Hynrei uta uwei pat u la ïathuh bad u la sneng ïa u, u da ong, mem sheptieng satia ïa U Blei? Naba me long hapoh kajuh ka jingpynrem. Ma ngi shisha da kaba hok ruh ngi la ïoh pdiang ïa kaba dei na kita kiei kiei kiba ngi la leh. Hynrei une um shym la leh ei ei ruh em kabym dei. Kita ki nongkam sniew pynshai shaphang U Jisu ba kam leh kano kano bym dei. U la ong te, ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me poi ha ka hima jong me. U Jisu te u la ong ha u, shisha nga ong ha me, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha ka Paradais. U ong kumno? U ong, shisha nga ong ha me, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha ka Paradais. Ha kaba ïadei bad kine ki dkhot shaphang U Jisu bad kito ki arngut ki nongkam sniew halor ka diengphna, uwei sha kadiang bad uwei sha kamon. Ha kaba nyngkong baroh ar kine, kine baroh ar ruh ki kren beiñ mo ïa U Jisu. Ïa kaba phi lah ban shem na u Gospel katkum u Mathaios, ba 27 lynnong, dkhot ba 44. Ïa kajuh de kita ki dakaid ruh, ïa kiba la sahnarphna lem bad u, ki la kren beiñ ïa u. Hangto ka pynpaw ba kine arngut ruh, Gospel katkum u Mathaios, kine ki kren beiñ nyngkong ïa U Jisu. Baroh arngut. Hynrei haba uwei na kine, ka la wan kata ka jingpynkynduh ha ka mynsiem jong u. Bad u la phai sha, bad u la phai bad u khmied sha U Jisu bad u ong, ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me la poi ha ka hima jong me. Nga bud dur ha kato ka por u duwai napoh ka dohnud ka mynsiem, kita ki kyntien, ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me poi ha ka hima ka jong me. Te kaei ba U Jisu hang jubab? U Jisu hangta hi um shym la pynslem. Hynrei kaei ka jubab ka long jong U Jisu? Ka jubab ka long, shisha nga ong ha me, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha ka Paradais. Shisha nga ong ha me, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha ka Paradais. Nga mutdur ba wat ïa ka met jong uta u nongkam sniew ka la mong, la mong rynjang na ka jingshah bom shah tied, la tlot hi halor ka diengphna. Hynrei katno ka dohnud ka mynsiem jong u ka kmen. Mar sa tang katto katne por, katto second kynta, u lah ban dkut mynsiem. Bad ha por un da dkut mynsiem, u tip skhem ba un sa leit lang bad U Jisu ha Paradais. Kumba ngi la ïohi na kine ki artylli ki nuksa ïa ka bor jong ka jingduwai, ma ngi ruh ngi dei ban long kiba khlaiñ ha ka jingduwai jong ngi, la ka long hangno hangno bad man la ka sngi. Ngan shu kwah ban ïathuh khyndiat, shu poi noh shuwa kut. Ngan shu kwah ban ïathuh khyndiat ki testimony artylli. Ngan shu kwah ban ïathuh ïa phi jingïathuh testimony barit jong nga. Ba ha u mynshem snem, ha u bnai May, bun na phi trai phi la tip ka jingjia ba la suk, ba la ktah ba ka ïing i pyrsa jong nga i la dei ban duh ïa i kmie bad i kpa tang hapoh phra sngi na ka khlam Covid. Ai nguh, nga shu ban ai khublei ïa i, tai pyrsa i don lang bad ngi ha kane ka por. Ban pynshngaiñ ïa la jong u kñi. Arngut ngi duh tang ha kita ki phra sngi. 14 tarik, 22 tarik. Te i don tang i pyrsa kynthei tai iwei, i dang shong klas 10 ha kata ka por. Te ngi kumba dei hi nga sem, kiba hi nga sem ngi la sah ha ka umdum. Leh kumno. Nga sah, nga don ha jingkulmar. Hynrei wat la katta, kum kiba ngeit, ngi pynher ki jingduwai sha U Blei te. Ngi duwai. Ngi leh da ka Google Meet, ngi duwai lang. Shi sem nang ngim lah te mynne leit. Ngim lah mynne rung ngi mih. Nga sah lang marjan i ar kmie jaw. Nga la hap sah beit shatu, ngam long wan wan shuh shuh sha ki lok ki khun. Ba jai te para. Wat kiba ha ïing ha sem shu peit na jngai. Ngi shu pynlong jingduwai ba U Blei un pynshait bor ïa ngi. Un plie ki lait lynti khamtam ïa ngi pyrsa kynthei ba dang class 10 ha kato ka por. Ngin leh kumno? Ngam ju klet ba ha ka 14 tarik ka dei Saithohdieng, 15 tarik ka dei ka Sngi Saitjaiñ. Nga leit yn tep tang nga, kun um, i pyrsa, bad uwei bapli ba hap shong, ba hap bym shah ban mih shuh na ïing i mei jong ngi, ba buh dukan ïing jong ngi. Saw ngut i leit yn tep. Bad kiwei pastor, bad uwei tymmen basan. Pyrkhat ba tang Sngi Saitjaiñ next week la hap ban tep sa u kun um. Sngi Saitjaiñ tang shi taïew. U kun um ha kata ka por dang kusai mynta i pyrsa. Leh mynta la ïoh la ngat positive sa u kun um la thiah hospital. La kusai mynta i pyrsa. Ha ka ki ma, ha 9, 20, ha 9, 18 mynta leit rah hospital. Dei sa u pyrsa, sa u kun um, sa u kun um ruh. 22 tarik, khlad noh. Kun um ruh ba dang don balang hapoh Sohra, ki la shu rah beit na hapoh Rubber Hospital. Shapoh Sohra ban pyndep ka balang te. Dei lyngba ki jingduwai jong phi. Ngam ju klet, ki don ki kynthei ba duwai, ki seng longkmie ki duwai nga. Nga jaw ka ummat ha kato ka por phi duwai mynta jong nga. Khublei shibun kong. Kiba ka jingïaseng kynthei, kiba la duwai kyrpang ïa ka ïing jong ngi. Khublei, U Blei un kyrkhu ïa ka jingïaseng kynthei jong phi. Komiti balang, ba la buh jingduwai kyrpang na ka ïing jong ngi. Khublei un kyrkhu ïa ka la jong ka balang bad komiti balang bad iwei pa iwei kiba kynmaw ïa ki jingduwai, khamtam kiba ha ïing ha sem kumba kato ka bor. Ngim ju lah ban klet. Dei lyngba ka bor jingduwai nga sa long kumne ba nga long, nga la hap ban ïeng kumne. Kata ka dei ka bor jingduwai. Kaba ar testimony barit nga shon poi sha ba kut. Ïa nga ruh pare hadien to la wan sah noh Shumpling, i lok i khun. Hapoh ha Jaïaw la sah noh itei i pyrsa jong nga, ba la don khun lai ngut, i lok la sah lang noh itei i pyrsa, la duh noh i kmie ki kpa, la sah hangto, nga la hap wan noh shane. Tang hadien katno katto constituency pare nga la ïoh positive sa nga. Ha ka 9 tarik bnai Hynñiew 21. I don iwei ba ha ïing nga, i doktor. Ba ngam long ban mih, nga shon dur ïa uto u jingthew jingshit jong nga. I ong kumno? Kin. Kane ka dei jong u khyllung, jong u khun. Ong ka dei jong nga. La kyndit hangta. I la kyndit ma i ruh, la lyngngoh. Sngi Saitjaiñ nga nang wan sha Bhoi. Nga nang wan ïa i para shongkha, i don hangne i para shongkha. Nga leit ma nga, i Mrs, i lok jong i para shongkha. Da kali nang sha Bhoi, nga wan phai na Bhoi. Nga la rung shing kiaw. La leit sha ïing. Te kata pare Saitjaiñ ka dei Women's Week, Women's Sunday. Nga klet ba nga sap Women's Sunday baroh shi sngi ha ïing. Monday kata ka jingshit nga shon dur, nga pyni te para kmie nga doktor. I ong ka dei, mut ba dei jong u khun, ka dei jong nga. I ong ka bha ba leit test noh. Nga la leit test. Nga leit, nga siew tu 500 ba dei ban test, ban suk mynsiem, nga wan. To u khun jong nga ma phi ha ki status, u khun jong nga ha ka sti ha kjat bad nga beit. Bym ju shah hangno hangno ruh. Mynsiem nga thiah kai ruh, thiah lang nga, kdup ïa nga. Ha kata ka sngi ba shong ïoh report. Janmiet ka poi ka report ba la ïoh positive. Katno jingsngewsih u khun bapli. Hangta, rah madur. Nga hap hiar shapoh pynbeit te jingthiah, don te jingthiah shapoh. Bym lah. Hiar noh sha khrum, bym ju kham thiah sha khrum. Pynbiang te kamra, ngan leit noh shapoh. Bapli u ïam to khun. Balei um ïoh kdup sha u kpa. Um lah shuh ban jan sha u kpa. Wat la katta ruh ngam duh jingkyrmen. Leit ki jingduwai ba U Blei un pynshait bor. Khamtam un pyllait te kito kiba contact bad nga. U khun haduh kata ka por dang kdup ïa nga. Nga la wan na Bhoi, nga la wan sha Shingkiaw. Ba leit kali jong para shongkha. Nga la khusai kato ka ïing. Nga kynmaw ba iwei na ki ksiew jong kata ka ïing dei ban leh sikha, hadien jong kata la dei ban duh sikha jong i ruh. Ba phi phone nga, nga phone ïa i kata ka sikha. Ong sorry, tang na daw jong i pa San mo la duh leh sikha. Ngim lah ban ïaleit ïamih shuh. Te lyngba ka jingduwai. Nga kynmaw hangta ha Bhoi lei bapli tai khynnah barit ba i don tai pung ba nga thep te ki dohkha ngi khwai. Ta dohkha ruh i dei bha ka ngi pung barit mo. Tai khyllung ba don ta hajan bapli ba peit ta ka ïing ta Bhoi. Mama, nga kwah khwai lem tang ai. La tip ïa ta ka jingjia nga pyrkhat shuwa to ka long ïing te bapli ka ïing ba duk. Ïoh itai khyllung ruh in bit namar ki ong la bat ka kti nei. Bit. Nga kynmaw thait shuwa itai khyllung bapli. Ba don lang ma ta hapoh jaka khwai. Hynrei ainguh ïa U Blei ba ki jingduwai baroh ki long negative. Wat u doktor u ong kumno phi tip. Ong ïa utu u lok jong phi, nai deng mask. Mar ba dei 100% la thikna ban ïoh positive. Hynrei khlem don positive ei ei ruh em. Nga ngeit ba ka dei ka jingduwai. Na ka daw ba phi ruh khun ha iwei pa iwei na ka ïing balang, ka ïing U Blei. Phin her jingduwai sha U Blei. Un jubab. Duwai naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud ka jong phi. Wat artatien. Un leh ki kam phylla ïa phi. Bad ha kata ka 23 tarik ba nga ïoh, 23 tarik ba ïoh result kita kiba hi, kiba contact bad nga, ka long negative. Bad ha kajuh ka miet, mynmiet, nga la phohsniew ïa uno, nga ïoh phohsniew ïa U Jisu shiteng miet ha kata ka kurim kaba dum ha nga thiah shapoh. Wei la pynlip light te la long thik tu poh studio, phi kynmaw studio ba sait dur, dum tliw kum tu phim ïohi mat ei shuh. Nga shu ïohi kata ka dur jong U Jisu, jaiñ kiba lieh, u leh kumne. Ha kata ka por nga shu duwai, nga shu ïaroh U Jisu. Jah noh. Ka dei ka 23 tarik bnai ba 7, 21. Kata. To ai ba lyngba kane ka khubor kan ïoh jaka ha ki dohnud ki jong ngi iwei pa iwei. Ba don ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong U Blei. Bad haba ngin da mih noh na kane ka ïing jong u ruh, ngin rat lang bad kine ki khubor ha ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi sha la ki ïing ki sem. Bad ha shuwa ba ngan shong, ka don, nga kwah ban pule ïa kine ki dkhot, shi dkhot kaba ong na ka Chronicle 7:14. Ba baroh phi kynmaw. Chronicle 7:14. Lada ki briew jong nga, ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga, kin pynrit ïa lade, ba kin duwai, ba kin wad ïa ka khmat jong nga, ba kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta ngan sngew na bneng bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Na ka bynta ka burom U Blei. Amen. To mynta ngin poi noh sha ba wai. Ngin rwai katu ka jingrwai kaba 256. 256. Kiba bat ïa kaba barim, 263. 256, 263. Bad hadien kane, nga khot ïa i Tymmen Basan B. Khongwir sngewbha ban duwai lyngkot bad kyrkhu pynwai. Ka jingrwai kaba 256. Jisu long u lok ba kordor. Sha u Jisu nga ïai phai. Nga la suk ban ïoh lam baroh. Sha U Blei ha jingduwai. Jingsuk katno ngi ju duh noh, katno ngi shu sah khuslai. Namar ba ngim treh ban wallam lut sha U Blei ha jingduwai. Ngi ju shim bun ki jingjynjar, ki jingtynjuh bad khuslai. Mynta nga shim lad ban ïoh lad sha U Blei nga leit duwai. Hei ngin shem u lok ban shaniah. ka pop nga phrai. Tang U Jisu lok ba kordor, nga ret lut ha jingduwai. Le ki lok jong me ki kylla, ïathuh U Blei da duwai. Ha ki ksang te khlaiñ kyrshan ïa ngi baroh khlem dawai. Bad khia ka jingim bun sien ïa ka pop nga phrai. Tang U Jisu lok ba kordor, nga ret lut ha jingduwai. Le ki lok jong me ki kylla, ïathuh U Blei da duwai. Ha ki ksang te khlaiñ kyrshan ïa ngi baroh khlem dawai. A Trai U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh pat ïa me ha kane ka khyllipmat ba me la pynsngew hapdeng jong ngi kum u paidlang jong me ïa kane ka khubor kaba kordor, kaba long ka jingduwai, kaba kum ki bangeit ngim don ko kynrad da kawei pat. Namar kane ka long ka atiar ka jong ngi ba ngin ïoh ïa kaba ïasyllok bad me. Ngi ainguh khamtam ko Kynrad ba me la kyrkhu ïa la u jong u shakri uba la ai ïa kane ka khubor kaba kordor. Ma kata ïarap ïa ngi kumba ma me U Blei me long u briew jong ki jingduwai. Mynba me dang don ha pyrthei me long uba brai ïa ki jingduwai. Bun sien me kiew sha u lum ban duwai ban ïasyllok bad U Kpa uba ha bneng. Ïarap ïa ngi ruh ko Trai kum ki khun ki jong me ba ngin sngewthuh, ba ngin mad ïa kata ka bor bad kata ka jingai ei ka jong me. Dei tang da lyngba jong ka jingduwai. Bad lyngba jong ka jingduwai ko Kynrad ngin ïoh ïa ka bor jong ka jingngeit ba ngin ïoh ban snoh ha me. A Trai ba ïeit, sa shisien pat kyrkhu ïa kane ka khyllipmat, kyrkhu ïa kane ka khubor, kyrkhu ïa la u jong u shakri. Hooid kumjuh ruh men nang pynsleh ïa u ba un long u atiar na ka bynta ka burom ka jong me. Ngi duwai ïa u, pyndonkam ïa u ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka por kaba me khot ïa u. Ngi duwai ïa ka ïing ka sem ka jong u ruh kumjuh, kiba ïeng ba sem, ki hynmen ki para ka jong u baroh Kynrad ba ïeit. Hapdeng kane ka khyllipmat ngi ainguh eh ïa me Kynrad namar kane ka khubor. Trai ba ïeit, pynshait buaid ïa ngi kumjuh kum ki khun ki jong me. Ngin ïaid lyngba ïa kine ki sngi kiba eh, ki sngi kiba shitom. Ngim don pat da kawei ka lad, dei tang da ka bor jong ka jingduwai. Pynlong ïa ngi sa shisien kumba me me long U Blei ba jong ka jingduwai. Hikai ïa ngi ki khun ki jong me ba ngin nang ban aiti ha me da ka jingduwai. Ha kaba ngin mih noh na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, sa shisien pat pyndap ïa ngi da ka jingkmen, da ka jingsuk ha ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi. Haba ngin ïaid nangne ryngkat bad ki briew kiba la ïoh ïa ka jingisynei, ka jingkyrkhu ha ki mynsiem ki jong ngi. Ba ha kaba wai noh to da ai ba ka jingai ei, ka jingsiewspah kaba dap biang kaba da U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa kaba na bymjukut, lem bad ka jingïasyllok kaba thiang kaba pynshait bor, kaba ai ka jingtngen, kaba ai ka jingkmen, kaba ïalam ka jong me U Mynsiem Bakhuid. To ai ba kine ki lai ha uwei kin long lem bad ngi kiba don hangne, kiba shakri ha ka ïing ka jong me. Wat ryngkat lem bad ka jong ka balang, ki riewngeit ki riewkhuid baroh kiba shakri ka kyrteng ka jong me hangne bad ha ka pyrthei satlak, naduh mynta bad sha bymjukut. Amen.